seng ngila yo ban ya kendu yo CM jongka des council mata kasni ba shem ban beningkong e ka jing mani kendu nak leng ka jong ni long ban ai kublai ji ban kit bok kit riam kalau ka jing syajit ka jong i ban long kum UCM ban yalam ya ka isi nam ta kani samoi trekam ka menta oi ka long ru ka jing kublai nak leng jong seng be na ban tre ya ki kam ban ai ka jing sekri ka bahatam nang menta ki pat ba nong shong shnong ki bahab ko ukur sam jong ka KCDC kam tam e ya yang ni kum ka jai pendri ka basyong basa ni po ukur sam jong KCDC kala dei ka jing anut jong ki pat ba ban kumba kila angnut ban yo i ka jing kala le si akan ni kasin do menta ki pat ba nong shong shnong kila ai akan ni galat ya ka ni ya ka seng voice of the people party ban yo ya kan ni galat ban yalam la ne ban bat yo lakam sensyar ni po isi bat ni kmi lenti pat da ka jing yo ya kan ni galat kinla sisya ban pentri kam la ne ban pun urlong ni kita jing tmu ya ki jing kular ki bamaki kila le jahmat jong pat ba bat ban ai ka jing syakri ko bahatam nak ta ki nong shong shnong jong ki bahab po put sam jong ki CDC bat akani ka jing ya kendu ka jong i ngila ai ru ya ki jing ai jing mut nak kaleng jong seng ya ki sautuli ki mat ban ai jing mut ya ka isi ka bat mai ban kumnu ban pentri kam ya ki benta ki do fair ki baka isi ka de ban kan yo ban le hakini ki sngi bat ki por ban sawan kajing ading mut ka baningkong hot ngilai ui ya kajing kren jong CM atau sngi marsen wanra lane marsen shemti ya ka syuki kum CM ulong ba ka isi kan pet lane kan wat ikilat kelenti ban penti kena ba kajing thungkam thungjam hang ni hapo jong ka des council kan long ka da karukom ka bakut ka basuba ngimla ban len ba hakini ki snam ki balalen kat kum ka report jong ka CAG jong snam aja khat khandai kala don ka jing ong baka karukom thungkam thungjam hang ni hapo des council kamlong ka bakut ka basuba ndrei ka ngimdei ban klat pat baka des council ka don ka service rule jong snam khat khandai spa ndru kuwei bat hakata kan jo ka service rule ada bantua bakinu kinu ki kam ki balai hapo jong ka des council dei ban khot advertisement dei ban khot advertisement bat ban pelong ya kita ki examine thungkam la ne ki interview thungkam bakum ta ter ndre yakini ki kendon jong ka service rule jong snam khat nice part ndru purwei ngi sosi ban ong bale sia kini ki post nam hang ni ki post nam ki baladap om shem la pentrikam bat ka jing thungkam thungjam hang ni apo des council kala shulong bet la da don ga jing ade bat unu bosong ka syuki kita ki bahaya ngasem ki perlok perjor ki nong kersyan ki yo lat bandrung kum ki nong tre tengingi kwa baka isi ke batmai hapo ka jing yalam jong CM u badon buram u basyong menta ka syuki kidai ban penti kena banang ni syakmat kan isi ke bamenta kam dei ban pentrikam kam dei ban pendon kam ya kabor nyo da kabor be da kabor bantung kam ya no bat ban bot renti bet ya ki kendon ki baladon lepa hakani ka service rule jong khak nice pat rupuai ndon kam ngim don kam ban wanra de kinu ki an la da dei bepentri kam tang ya kata ka service rule khak nice pat rupuai ru ngatrai kala abyang nadong sedong namar kani ke jingle jong ka des council hakini ki post nam ki baladap banom khot advertisement manum pelong ki kinu examine ka pelong ki kun samla jong i khamtam ya jong ka jai pendrio ban du jingkerman ki ban banom yo ya kalat bakin yo kam yo jam hang ni aku isi te kata ka diga jing ajing mut ka jongi ban ong ya ka isi ka batmai baka dei ban but renti ya ka service rule ka nice part rupuai bat ban penting kena baka thungkam thungjam hang ni apo des council nang ni syakmat ka di ban long hakalenti ka badai bat ka bakhuit ka basuba ka baar ka nakaliang jong kasing ngila ajing mut ru ya ka isi baka dei ban pentri kam pura ya ki kendon ki badon haka trading by non tribal regulation ka nice part sanpuai ki kendon hapo ka trading by non tribal regulation ka nice part san posau haringkat ki rules kila ada ban kerensyai kumnu baka isi kala ban I trading license lani yanu baka isi kala ban I trading license bakala ban kentat ki trading license kawai ni ki kendon ko ong balada udon u tribal lani utrairi trai muluk ubala ban trai ya kanu kam ubatrai ya kanu kam lada don non tribal uba apply ya ka license ya ka bakum kita ki kam lani ya utaw non tribal onom I trading license ndai tang kata ka don ka kendon ka boong baka isi ka di bandon ya ka limit bahadu katnu kala ban an trading license ya ki non tribal ya kata la tho sya po ka regulation yo ka nice pa sang sa dan nakalian to ka seng ni kwa ba ka isi ka batmai ha baka issue ki trading license nang ni syakman kadai ban but renti ya ki kendon ki bladon pa ka regulation bat ha ka rules yo ka nice pa sang sa bat kumju ru ngila ada ka we ka jingmut ban ong ba
Lari fipet ya ki kendon ki badan akan dengan trading by non tribal regulation kak nice pasang kusang. Ki ong ba non tribal ubade hi unong India. Ula ban apply ka trading license. Dengi ngi kwa ban ong ba kadairu pendon ka kendon ba non tribal uba wan ban apply ka trading license udai bandai unong song ba pura jong ka jela. Undi jong kari Indian ri udai bandai unong song ba pura jong ka jela. Batang kita ki brio ki bala khala ki bala don ki bala khala he alasan hang ni apo met hapo ka jala ka jongi tang maki ki la ban apply la ni kin apply kin yo ya kita ki trading license ndai ban ai la than ni ki brio ki bawan dang menden men chisngi na sabar ban apply ki trading license ba kum ju ru ngilai keren ban ajingmut ba ngila babun sien kini ki central government officers kam tam la long hapo ki army ki military installations ki badon hapo Shillong hapo Meghalaya ngi ba maki ki khot ya ki kam kontrak ki ba fair bun sien ki contractor ki bawan na sabar kim ju shim wat ya ka trading license ki district council banle ki kam ki ba fair hakini ki jaka kam tam be jaka central government tingi kwa ba ka isi ki bat kemai kadiban but dien bahaya kan ni kadiban penting kena ba baro ki beri ki manambar kam tam be ki non tribals ki ba yo ki kam hakini ki central government officers ki ba yo ki kam hak po ki jaka jong ki sipai la ni ki len sipai ki ba fair ki badon hang ni apa Meghalaya hang ni put usam jong ke HDC dai ban penting kena ba maki ki dai ban apply ya ka trading license ti katar ka dai ka jing mut ka mangila ai ya ka isi bat ka lai ka bana kaliang jong ka seng ngilabu Ahmad jong ka isi Ahmad jong CM golong ba ka isi bat mai ka dai ban shimru ikilat kilenti kumnu ban yada ya ki cloud ki tetap bat iki tulong hot ngitep ka district council ka don ni kita ki reserve forest ki don ni kita ki penbenai kita ki lau adong ya ki community forest bokum ta ter ningi hakini ki snam ki balalet I kumba kini ki reserve forest la ni kini ki cloud ki ba ka council ka long try haka jaka bakin dei ki jaka ki ban yada la ne ban penne ya ka jing jerngam jo ka mai mariang ni pen ban ki la adai pen ban kita ki jaka le si ki basulong tang ki jaka ban penmi pisa la ne ban penyo nong yanur da ka badi wat ya ki ding na gitu ki cloud ta na kalian do kaseng ngila keren ngila ajimut ya ICM by day men shemi kila talenti man penting kena baki ni ki reserve forest ki baka council kalong try ini ki cloud ki petap ya ki lau adong ki baki snong ki dorbat try ki jongi ki long try ya ki balapan bana da ka des council dai ban penne ya kajing jerngam jong ki jaka ndai tang kata ki tolong ki bedon keleng jong put sam da ka des council ki dai ban shem ya ki la kelenti ban penne ya kita ki tolong bat ngi la ong ru ngi la ajing mut ru bangim dei ban suhun tang ha kajing penbenai kini kilau adong ki baladon menta ka council ka dei ban shimi ki la gelenti ru balada ka long le haman lagi snong haman lagi rat haman lagi hima dei bandon ni kilau adong dei bandon ni kita ki community forest ki ba dei ban pende ya kajing long jerngam ka jongki bat kawai ni kijing ajing mut ka bakaseng kala airu ni i ki isi ki bala dab ki la shim ki initiative kumno ban penko ya ka ba umkra ya ka umsherpi ba ki wei ki wa nang iba kini ki isu iba kumba ki sudai tang ki jaka ban supulut ya kepisa klem dayo I ya unu so obami nakata kajing penkut ya ka ba umkra nakata kajing penkut ya ka umsherpi bukum ta ter ni kwa ko ka isi ka benta kadai ban tre ya ka kam ban peniru ya tau so namar kam don jingmut ban supulut ka ya kepisa daki pokrur ban pelut aku ban penkut ya ka wa umkra ya ka umsherpi bukum ta ter la dangim yo I pat yo tau so nama ka umkra ku makalong mentang I kan dang ne kita kajing jabok tanpa kepisa pat ya si naka council ban ki wei pat ki tenat kala nang lut ti ndai tang kata ndai tang ya ka wa umkra nri wat ki wa ru belas dang bandu lan dia ban don kajing ma ni kwa baka is ka council ka ban ke isi ka ban shem ya kajing kitli ban penim ya kita ki wa ban penting kena bakini ki wa ki badon hang dia po rilum khasi ke jong ni kinom du bat ka besau ke jing ajing mut ka bakaseng kelabu Ahmad jong ka jong CM ba jong ka isi hi kalong ba hadin ba ka isi le si nang ni Ahmad kan penduna no ya kata ka jing ai trading license ni non tribal kai galenti ka basuk tam yo non tribal ban yo ya kala ka kabu ban khayang ni kalenti ka basuk tam ki ka dei lang ba ka jing pendon kam ya ki parado ki parsnam ki jong hi ban kam kenti lane ban kam long try ya ki dukan ban kam long try ya ki business ba fair nilai I nakapor ba khanra na kaliang de council aba khanra na ki kenhun ki ba fair ha ki dukan dekhar la ni ki nu ki jaka ki ba ki no way ki le business ni I ba ki ba mi Ahmad ki di beri ki jongi ba kam try bat kani ka pen I ba ka jingle benami hang ni apo rilum khasi ka jongi bat ha keleng ki jaka jong ka jala ka jongi ka long ba kala bon sebab palat ka don kata ka jingle benami
Tenang kalian jong kaseng ngila ai jingmut ya kaisi ba kaisi nang ni syakmat kadi ban thawi kila kilenti kumnu ban penti kena ba kani gajing le benami jong ini ki brio ki jongi ki ba million ban mi syakmat ban kam try ya ki dukan ya ki jakale business lani ki kam khai pateng jong ki wei pat ki brio ya ki bakum kita ki brio umdei ban chusha jam dei ban penti kena ba kum kita ki brio ki balik benami dei ban pensitom ki kat kum ki kendon jong ka bat maki kita ki brio ki bakam baki long try dah balik benami ki hak ban ben i ke jing shisha baki long try shisha lo kata halon kita gidukan ki bagi syukam try tina kalian jong seng ngila ai kini gijing ai jing mut ahmad jong siam ban ngila ongru ba ka seng ka kloy ban ya trailang ban ya ai jing mut na kapor la da usiam ban ka isi gidon kam gijing ai jing mut ka jongi ban na kalian jong seng ngin but din ru ya kini gijing ai jing mut da ka penting kenapa ka isi kan pentri kam ya kini gijing ai jing mut ki ban na kalian jong seng ngila bu ahmad jong siam da sing